Shit puk ipat ba mari yawai ka jingelang pat ba ka parti WPP klet lot ya ki AKA ban pen i ya ka jing sliang bat ka jing terang rengkap bat ka jing teli ban penjob dan burom ya Dr. Ricky Sengkon ha kane ke election MP Shillong Sit Hajar Puzau.